Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka story. Ha kane ka story ngan batai sha phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng The Killing Ground kaba la pynmih ha ka snem 2016. Bad haba sdang jong kane ka story ngi la ïohi ïa kawei ka family ba ki la leit camping sha khlaw. Bad ki la don ruh kumba saw ngut, ka khun nyngkong jong ki ka kyrteng ka Em. Bad u khun khadduh jong ki u long uba dang rit bha uba kyrteng u Ollie. Bad hangne ngi la ïohi ïa u kpa jong ki ba u dang shet jingshet. Bad ynda ki la dep bam dep dih ki la leit thiah noh hapoh jong ki tent. Bad ha ka step ba bud u kpa jong ki u la ong ba kin leit shangkai noh ïa kata ka khlaw. Bad ka Em ka la ong ba kam leit shuh namar ba kan ïoh ap noh ïa kita ki tent. Bad ma ki ruh ki la ngeit ïa kata ka jingong jong ka. Bad hashwa ba kin leit noh ka Em ka la shon dur shuwa ïa ki. Bad ki ruh ki la leit noh nangta. Bad hadien katto katne ka Em ka la don hi tang marwei. Bad ka la ïohsngew ruh kumba la don ki briew kiba wan sha kane ka jaka. Ka la leit ban peit bad kam ïohi briew ei ei shuh. Kumta ka la sdang ban sheptieng bad ka la leit shong noh hapoh jong ka kali jong ki. Bad hadien katto katne la wan shisha kawei ka kali ronglieh. Bad ka la ïeng ruh marpyrshah jong ka kar jong ki. Bad la mih ar ngut ki briew napoh jong ka. Uwei u kyrteng u German bad uwei pat u kyrteng u Shok. Bad ka Em pat ha kane ka por ka dang ïohthiah. Bad hangne u German u la ong ïa u Shok ba kin kem noh ïa kane ka briew bad ba kin leh ruh ïa ki kam kiba sniew. Bad u Shok u la ong ïa u, nga tip ba me la ju leh teng ïa kane ka kam, ba me la shah set ruh hapoh jel. Bad u German ruh u la ong ba nga la tip hi ma nga ïa kata. Bad u la ong ruh ba ngam pyllait shuh ïa kane ka briew. Kumta u Shok ruh u la mynjur lang ïa kata ka jingong jong u. Bad hangne u German u la leit peit ïa kata ka tent ba un ïohi ba mano ba don hangta. Katba u Shok pat u la sdang ban kren ïa ka Em. Hangne ka Em ruh ka la kyndit na kaba ïohthiah. Bad ka la beh ruh ïa uta u briew na kata ka kar jong ka. Hynrei kine ki briew pat shano kin pynsngap namar ka mynsiem ksuid ka la rung ha ka dohnud jong ki. Ka Em ruh ka la sdang ban sheptieng bha ba ka ïohi ba uta u briew um leit shuh. Kumta ka la press noh ïa ka horn. Bad u kpa bad ka kmie jong ka ki la ïohsngew. Bad u German ruh u la ïohsngew. Bad ma u ruh u la leit noh sha kata ka kar. Bad u kpa jong ka Em ruh u la sngewthuh ka Em ka la donkam jingïarap. Bad kumta um pynslem shuh u la leit noh marmar ban leit peit. Bad hangne ngi la ïohi ïa u German ba u la tiew siat noh ïa ka Em da ka suloi. U la hukum ïa ka Em ba kan mih noh napoh jong kata ka kar. Bad ka Em ruh da ka jingsheptieng ka la mih noh napoh jong ka. U kpa jong ka ruh u la poi hynrei u la shah shoh pynban ha kine ki briew. Katba ka kmie jong ka pat ngi la ïohi ba ka la leit buh noh ïa u Ollie hapoh jong ka tent. Bad ma ka ruh ka la leit noh sha kata ka jaka ba don ma ki. Bad hangne ka la ïohi ïa ki ar ngut ki briew kiba dang bat ïa ka Em. Bad ka la kynrup noh ïa uwei na pdeng jong ki. Ka Em hangne ka la ïoh lad ban phet. Katba u German pat u la siat da ka gun bad u la ong ba lada phan phet un siat noh ïa u kpa jong ka hangne hi. Bad ka Em ruh kam kwah shuh ba u kpa jong ka un ïap. Kumta ka la sangeh noh. Bad ki la shah teh ruh baroh lai ngut ha kine ki briew. Bad ki la ïalam noh ïa ki sha pdeng jong ka khlaw. U Shok hangne u la peit ïa ki dur hapoh jong ka phone jong ka Em. Bad hangne u la lap sa uwei pat u khun jong ki. U la pyni ïa u German bad ki la ong ba kin hap ban leit wad sa une uwei pat u khynnah. Ki la pyni ruh ïa kata ka dur ha ka kmie jong u. Ki la kylli ruh ba shaei pha la buh ïa une u khynnah. Bad ka kmie jong u kam ïathuh ei shuh ïa ki. Kine ki briew ruh ki la sdang ban leh ïa ki kam kiba sang. Ki la shim ïa ki biar, ki la buh noh ha khlieh jong u kpa u Ollie bad ba kin mut ba kin siat noh. Hynrei na ka jingsheptieng jong u kpa jong u Ollie, kumta kine ki biar ki la hap. Bad sa shisien kine ki briew ki la buh biang bad ka long kumjuh hi. Kumta u Shok u la sngewdom, u la siat noh shisyndon ïa u. Bad u kpa jong ki u la ïap noh. Bad kine ki briew ruh ki la leh kumjuh sa ïa ka kmie jong u Ollie. Ki la buh ïa u klong biar ha khlieh jong ka. Bad u German u la siat noh ïa u. Bad ki la siat ruh sa ïa ka Em. Bad ka ruh ka la ïap noh hangta. Kine ki briew ki la leit noh sha ka tent ba kin leit wad noh sa ïa u Ollie. Hynrei kim lap shuh ïa u ha kane ka por. Bad hadien lai sngi ngi la ïohi biang sa kawei pat ka couple ba ki la wan ban sah kai sha kane ka jaka. Bad ki la ïohi ruh ba kata ka jaka ka long kaba itynnad haduh katta katta. Bad hangne ki la sdang ban shna noh ïa ka tent jong ki. Bad ki la shna marjan jong kata ka tent jong ki shi family kiba la ïap. Bad ka kyrteng jong kine ki shi couple ka long ka Sam bad u Ian. Bad ka Sam hangne ka dang mut ba kita ki shi family ki dang don beit ha kane ka jaka. Hynrei kam tip pat ba kine ki shi family ki la ïap noh. Ngi ïohi pat ïa u Ian hangne ba u dang pynlang ïa ki dieng. Bad u la lap ïa kawei ka tupia. Bad u la sngewthuh ruh ba kane ka dei jong ki khynnah rit. Bad ha kaba nyngkong um shym pyrkhat shuh ei ei shaphang kata. Bad kine ki shi couple ruh ki la shong sah miet da kaba suk ha kata ka miet. Bad ynda la shem mynstep ka Sam ka la ïohi ba ym don briew ei ei shuh ha kata ka tent. Kumta ka la kut jingmut noh ban leit peit ba mano ba don hangta. Bad hangne ka la ïohi ba ym don briew ei ei shuh. Kumta ka la khot ïa u Ian ban peit. Bad ki la ong ruh balei ba kim khang ïa kane ka tent. Bad u Ian u la ong ïa ka, ngi hap ban pyntip sha ki police namar ba ki ïohi ba kata ka tent ka la jaboh bha ba ïoh lehse ba don ka jingjia kaba pher. Haba ki la mut noh ban mih nangta, sniewbok ba ka taïar jong ki ka la bang shor noh. Bad katba u Eyan u dang change noh ïa kata ka taïar, kumta u la ïohsngew ïa ka Sam ba ka la lynñiar, bad u Eyan ruh u la leit marmar shata. Bad hangne ka Sam ka la pyni pynban da u Oili uba la thiah lyngkthop, bad ki la peit ïa u ki dang mut ba u la ïap. Hynrei sa shiphang ki la ïohi ba une u khynnah u dang ring bad pynhiar mynsiem. Kumta ki la rah noh ïa u ban leit phah check noh sha ki doktor. Bad hadien nangne ki la ïakynduh ïa u Chok, bad ki la ïathuh ruh ïa kata ka jingjia baroh. Bad ki la ong ba ki la bang shor ka taïar, bad ki la donkam jingïarap ruh marmar ba kin rah noh ïa une u khynnah sha hospital. U Chok hangne u la ong ïa ki ba kim dei ban khuslai ïa kata, ba ngin leit wad shuwa ïa ka kmie ka kpa jong une u khynnah. Bad u la ong ruh ba u la ju ïohi teng hi ïa ki sha kane ka jaka. Bad hangne u Chok u la shim ïa ka kon, bad u la khot lang ïa u Ayan ba kin leit wad lang ïa ka kmie jong une u khynnah. Bad u Ayan ruh ha ka jinglui lui ma u ruh u la kloi ban leit lang bad u Chok. Katba ka Sam pat ka la hap ban ap ïa ki hangne. Ka Sam ka la shong noh hapoh jong ka kar, bad ngi la ïohi ba ka la bat ïa kawei ka tari, bad i khunlung pat i dang thiah. Bad hangne ngi la ïohi pat ïa u Chok ba u la ïalam ïa u Ayan sha kato ka jaka ba ki la pynïap noh ïa kine ki shi family. U Ayan hangne u la kyndit la kumba ïuh trong bseiñ namar ba u la ïohi ïa kat kine ki met ïap. Katba u Chok pat u la sngewphylla namar ba u la ïohi ba ka met ïap jong ka kmie jong ki kam don shuh ha kane ka jaka. Bad u la sngewthuh ruh ba ka kmie jong ki kam pat ïap satia. Bad u Chok u la ong ïa u Ayan, ale ngin leit wad sa ïa ka kmie jong u khunlung. Bad hangne u Ayan u la sdang ban sngewphylla ba kumno une u briew u tip ïa ka kmie jong uto u khunlung. Bad hadien nangta ki la ïaid kham ha khmat, ki la ïohi shisha ïa ka kmie jong u Oili. U Ayan hangne u la sdang ban ïarap ïa ka, bad u la kylli ruh kaei kaba jia. Hynrei u Chok pat u la siat pynïap noh mar hangne hi ïa kane ka briew. Bad u Ayan u la kyndit bad u sheptieng bha ruh ha kane ka por. Bad u Chok u la ong ïa u, balei me sheptieng? Ngam tharai ba me la sheptieng. Nga dang mut me long u briew uba shlur bha. Bad u Ayan u la ong ïa u, ïa nga pat men leh kumno? U Chok u la ong ïa u, ïa me te ngam shym pynïap, hynrei ngan pynshitom shuwa ïa me, hadien nangta ngan sa pynïap pat. U Ayan pat hangne u la sdang ban sheptieng haduh katta katta. U Chok u la ong ïa u, ïeng nangto bad phet noh mynta hi kat shaba me lap. Bad hangne u Ayan u la khyndiat ïa u bad u la phet nangta. Bad u Chok pat u la beh kthong ïa u nadien. Bad ngi la ïohi pat sha ka Sam, bad ma ka ruh ka la ap ïa ka jingma mynta, namar ba u Jerman ruh u la poi ha kane ka por. Ka Sam ha kaba nyngkong kam tharai ba u long uba sniew, bad ka la ïathuh ruh ïa u ïa baroh kiba jia. Hadien ba ka la ïohi ba u Jerman u la shim ïa ka kon, kumta ka la sdang ban sheptieng bad ka la rung noh shapoh jong ka kar. U Jerman u la leit hangta bad u la ong ïa ka ba kan mih noh shabar. Ka Sam kam treh, bad u Jerman u la pynpait noh ïa ka ïit, bad hamar ba u la mut ban rung, ka Sam ka la ïoh ban ot ïa u da ka tari na kti. Bad hangne katba u Jerman u dang tap ïa kata ka jingmih snam jong u, ka Sam ruh ka la ïoh lad hangne ban phet. Bad haba u la ïohi, u la shim ïa ka gun bad u la pyllait ruh ïa u ksiew jong u ba kin beh noh ïa ka. Bad ngi ïohi pat ba u Ayan ruh u la shah beh ha une u Chok. Bad hangne u la ïoh lad ban rieh. U Chok hangne u la ïohi ba la don ba phet, bad kumta u dang tharai ba dei u Ayan. Bad mar hangne hi u la siat noh ïa u. Bad ynda u la leit peit bad u la poi hajan, u la ïohi pynban ba la dei da u paralok jong u hi, u Jerman. U Jerman hangne u la lynñiar ïa ka jingpang namar ba u kuli u la ksam ha ka met jong u. Bad hangne hi u Chok u la ïohsngew ïa ka jingïam jong u khunlung. Bad kumta u la ïohi ïa ka Sam bad u la thew siat ïa ka. Bad u la hukum ïa ka ba kan ïaid suki suki hajan jong ka met u Jerman. Hangne u la shim noh ïa uta u khunlung bad u la bret ïa u ha madan. Bad da ka jingbym banse u la siat pynïap ruh ïa u Jerman namar ba u la sngewthuh ba um lah shah shuh ïa kata ka jingpang ha ka met jong u. Hadien nangta u la teh ïa ka Sam da u tyllai ha kti, u la kit noh ïa ka da kata ka kar. Bad ka Sam hangne ka la sdang ban ïaleh ba kan lait noh na kita ki jingma na u. Kumta ka la pynthut noh ïa u bad ma u ruh um lah shuh ban control ban ñiah ïa ka kali. Kumta ka la thum noh ha uwei u dieng bad ki la ïap ler noh ba kim tip briew shuh ha kane ka por. Bad ha kawei pat ka liang ngi la ïohi ba u Ayan u la ïoh lad ban phah sha ki police kin leit ïarap ïa ka Sam. Bad hangne ki la ïohi ruh ïa ka kali jong u Chok. Bad haba ki mut ban leit shajan jong ka, u Chok u la kyndit na kaba ïap ler. Kumta u la siat noh ïa kine ki police. Bad haba u lok jong ka Sam u la ïohi ba kine ki police ki la ïap, u la mut noh ban mih ban leit ïarap ïa ka. U Chok pat u la siat ïa u na kti. Kumta kine baroh arngut ki la hap ban kohnguh ha u Chok namar u la pynap ïa ki da ki pistol. Ki la shong baroh lai ngut hapoh jong ka kali police. Ka Sam ka la ñiah noh ïa ka. U Chok pat u la shong hadien bad u la pynap ruh ïa ki da ki pistol. Bad hangne pat kim tip shuh kumno ba kin leh. Ka Sam pat ka la ñiah pynstet ïa kata ka kali bad ka la pynthung khohmoh noh ïa ka. Bad hangne baroh ki la pang jur bha. Ka Sam ka la par suki suki. Bad haba ka la ïohi ba u Chok u dang im, kumta ka la shim da u maw Bad kan la tied ïa ka khlieh jong u haduh ba un da ïap hangta. Bad ngi ïohi pat ha kawei ka scene, ka Sam ka la don ha jingthiah, ki khmat jong ka ki la plied. Bad ka la ïohi ba ka la don ha hospital. Bad hangne ka la leit ban wad ïa u samla jong ka. Bad ka la ïohi ruh ïa u ba u la don ha kajuh hi ka hospital. Bad ka la kylli ïa u shaphang u Oili. Ka la ong ïa u ba u la don shaei, u dang don sha khlaw hi mynta. Bad ka film ruh ka la pyni noh sha kaba kut.